Nyngkong eh nga shim ïa kane ka por kaba kordor ban ai khublei ïa phi ki paralok, ki khun samla, ki longkmie ki longkpa, bad khamtam eh ïa phi ki khun jong ka balang, ha ka kyrteng ba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga kwah ban ïasyllok pyrshang jong phi kane ka por lyngkot eh na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem na ka shithi jong u Paul sha ki Thessaloni ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 3. Ka shithi kaba nyngkong sha ki Thessaloni ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 3 ka ong kumne: Katba ki dang ong ka jingsuk bad ka jingskhem bha, ynda kumta ka jingjot ba kyndit kyndit kan ngat ha ki, kum ka jingsuh khun ha ka briew kaba pun khun, bad kin ym ïoh lait shuh da lei lei. Ka bynta kaba nga kwah ban buh kum ka jingïasyllok na ka ktien jong U Blei kane ka por ka long: To shaniah ha U Trai. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba ban ïasyllok hapdeng jong phi kane ka por kaba mynta. Kaba pynkynmaw ngi na ka ktien ka jong U Blei kaba u Paul ba u thoh ïa kane ka shithi sha ki Thessaloni u da ong ba katba ngi dang ong ka jingsuk bad ka jingskhem bha, ynda kumta ka jingjot ba kyndit kyndit kan ngat ha ki. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi, ka maham ïa ngi ba ka lah ban long ba ma nga bad ma ngi hapdeng jong ki jingeh kaba ngi ïakynduh. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kita ki sngi kiba khatduh, kiba bun ki briew, haba ki la mad ïa ka jingeh, kan poi ka por haba ngi la mad ïa ka jingsuk, haba ngi la ïoh mad biang sa shisien pat ïa ka jingsuk, ngin sngew hun ha kaei ba ngi lah, ngi klet noh ïa ka bor ka jong U Blei. Bad ngi ong ba ka jingsuk bad ka jingskhem bha, ynda kumta ka jingjot ba kyndit kan wan ngat ha kita kiba la jngai na khmat jong U Blei. Ngi im ha kine ki sngi hapdeng jong ka jingeh kaba ka pyrthei ka ïaleh ïa ngi ban pynngam ha kiei kiei jong ka jingdum. Hynrei ka dei ïa ngi ba ngin ïaineh skhem ha U Blei. Ka dei ïa ngi ba ngin shaniah ha ka bor ka jong U Trai, ba ngin aiti ïa la jong ka jingim. Namar kata ka ktien ka jong U Blei ka ju kren ïa nga bad ïa ngi ba ngim dei ban sngewkmen, ban sngewsuk ha ka jinglah ka bor jong ngi. Ngim dei ban shaniah ha ka jinglah ka jong ngi, hynrei ngi dei ban shaniah ha ka bor ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ha kita ki sngi kiba khatduh kin wan ki por jong ki jingeh. Ong ka ktien ka jong U Blei, lada ngi pule na ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong ba 24, ka dkhot kaba 7 bad kaba 8, ka ong kumne: Naba ka kynja bynriew kan ïeng ïaleh ïa ka kynja bynriew, bad ka hima ruh ïa ka hima, bad kin long ki nemsniew ha ki jingïap them ruh, bad ki jingïap them ruh, bad ki jingkhynñiuh jumai ha shibun ki jaka. Hynrei kine baroh ki long tang ki jingsdang ki jingjynjar. Katno ba sngewshyrkhei ban pyrkhat, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kiei kiei baroh ki ban sa wan jia ha ka pyrthei. Naba ka kynja bynriew kan ïeng ïaleh bad ka kynja bynriew, ka hima ruh bad ka hima, bad kin long ki nemsniew, bad ki jingïap them ruh, bad ki jingkhynñiuh jumai ha shibun ki jaka. Kita ki long kiei kiei kaba ngi ïohsngew ka ktien jong U Blei ka kren, ka ïathuh ha nga bad ha phi. Hynrei kane ka dkhot kaba 8 ka ong, hynrei kine baroh ki long tang ki jingsdang ki jingjynjar. Tang ki jingsdang jong ki jingjynjar. Hato ngi la pyrkhat ba ma nga ma ngi ong ba kane ka jingjynjar kaba ngi mad, ngi ong ba ka la kut? Hynrei ka ktien ka jong U Blei ym dei ba nga ong ma nga, ka ktien jong U Blei ka ong ba kine baroh ki long tang ki jingsdang ki jingjynjar. Kita ki dei ki jingeh kaba ngi hap ban ïai mad shuh, ngim lah ban tip ïa kaei ban sa wan kaba ngin nang ïai mad. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ong ba kane kiei baroh ki jingjia ki long tang jingsdang jong ka jingjynjar. Haba ngi pyrkhat, haba ngi puson ha ka jinglong briew ka jong ngi, ngi sngew sheptieng, ngi sngew khuslai. Bad teng teng haba ka wan ka jingsuk, ngi shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Hynrei ngim kynmaw ban shaniah ha U Trai. Ong ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong kine ki sngi kiba mynta kaba ngi im, ka ktien ka jong U Blei ka ju pynkynmaw ïa ngi, ka ktien jong U Blei ka ju ai mynsiem ïa ngi. Haba ngi pule ïa ka, haba ngi don ka jingduh jingkyrmen, haba ngi sngew kaba ngin duh noh ïa ka jingsuk ka jong U Blei, Hynrei ba ngi phai sha u, u ai ka bor halor jong ngi. U ai ka bor halor kita kiba shaniah bad kiba ngeit ïa u. Ka Gospel Ïoannis ka lynnong ba 14, dkhot ba nyngkong ter ter ka ong, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei. To ngeit ha nga ruh. Kane ka ktien ka khot ïa nga bad ïa ngi bad ka ong, to ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Ïano ngin ngeit, ïano ngin shaniah ha kane ka pyrthei? Namar ka pyrthei kan ym lah ban ai ka jingsuk, ka pyrthei kan ym lah ban ai ïa ka jingkyrmen. Hynrei U Blei keiñ uba lah ban ai ka jingsuk kaba bymjukut, uba lah ban ai ka jingim ïa nga bad ïa phi, haba ngi shaniah, haba ngi ai tlut ha U Blei. Ngim lah ban tip kaei ban jia ha kane ka pyrthei ba ngi im mynta. Ngi im ha ki sngi jong ka jingeh, kaba shibun ki jingtynjuh kin wan. Hynrei to ngin sngewthuh namar kata kum ki khun ka jong U Blei ngim dei ban shaniah ha kane ka doh, ha kane ka pyrthei kaba ngi im. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ong, wat khuslai, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, to ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Kumta keiñ ngin ngeit ha U Blei bad ngin aiti ruh ha kaba ngi ngi la shaniah ha u bad haba ngi ngi la aiti ha uta u nongpynim u jong nga bad jong phi. Namar kata nga khot ïa nga bad ïa ngi lang baroh ba ngim dei ban shaniah ha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Ki briew ki lah ban kren lypa ïa kiei kiei baroh, ka bor Soitan ka lah ban ïalap ïa kiei kiei kiba long kiba kynja doh. Ka lah ban wanrah da kiei kiei ban pynsniew, ban pynjot ïa ka jinglong briew, ïa ka jinglong jingim jong nga bad jong phi. Ma u Soitan u im ha kine ki sngi, u trei donbor haduh katta, ong ka ktien jong U Blei, ba kum u sing u ïaid sharum bad shaneng, u da kyrhuh ruh ba lada u ïoh un klun tylli. Namar kata ngim dei ban shaniah ha kane ka pyrthei. La pdeng shibun jong jingtynjuh ngi mad, hynrei ngi dei ban shaniah tang ha U Trai, uba long u nongpynim uba shisha u jong ngi, uba ngi ngi la ngeit. Namar kata ïa kiei ki ban sa wan ngim lah ban tip. Hynrei ngim dei ban sngewkmen, bad ong ka ktien jong U Blei ba ngim dei ban sngewsuk, ba ngim dei ban sngewskhem ha la ka jong ka jingstad. Namar ong ka ktien ka jong U Blei ba ka jingsuk, ba ka jingsngewskhem bha kan wan ha ka jingim ka jong u briew. Ynda kumta ka jingjot ba kyndit kyndit kan ngat ha ki. Lada ngi ngi sngewhun, ngi sngewsuk ha la ka jong ka jingim ka jong ngi, ha la ka jong ka jingstad, ha la jong ka bor kaba ngi ngi la ïoh. Lada ngi klet ïa U Blei, lada ngim shaniah ïa U Blei, ngin mad ïa ka jingeh jong ka jingim, ym jong ka jingim kaba kynja doh. Te kaba kham sngewsheptieng ka shu ka long ba ngin mad ïa ka jingeh jong ka jingim kaba kynja mynsiem. Para bangeit ba ïeit, nga kren ïa kane da ka jingsngewkhia ka mynsiem. Ïano ngin shaniah? Hato kam dei mo ba ngin shaniah ha U Blei? Ïa ba ngi ngeit, ngi la aiti. Namar kata to ngin ïai shaniah haduh ba kut. Ngim dei ban sngewkyrmen, ngim dei ban sngewsuk ban shaniah ha kiei kiei jong kane ka pyrthei. Namar kata ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa nga bad ïa phi, bad ka ai ka jingkyrmen ïa ngi. Ong ka ktien ka jong U Blei ba U Jisu Khrist u long ujuh hynnin, mynta bad sha bymjukut. Ba une U Jisu ba ngi la ngeit un ïai long ka bor ka jong nga bad jong phi lada ngi ngi shaniah ha u. Hynrei lada ngi ngi shaniah ha ka bor jong ka jingstad briew, ngin ym mad ïa ka jingsuk, ngin ym mad satia ïa ka jingsuk. Namar kata nga khot ïa nga bad ïa phi ha kane ka por, ba katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, to ngin shaniah ha U Blei, to ngin aiti ïa la ka jingim ka jong ngi. Ong ka ktien ka jong U Blei, Proverb ka lynnong kaba 3, dkhot na kaba 5, ka ong, to ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh, bad wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Ngi long tang ki briew, ngim dei ban shaniah hangno hangno ruh. Hynrei to ngin shaniah ha U Blei, ha uba ngi ngi la ngeit, bad ha uba ngi ngi la aiti. Ong ka ktien ka jong U Blei, to ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh, bad wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Namar kata to ngin shaniah ha U Blei. Katba ki por ki nang ïaid, ki nang ïaid, ba ki por ki nang wan, to ngin ïa shaniah ha uta uba don ka bor. To ngin shaniah ha U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba la wan shisien sha kane ka pyrthei ban bah noh ïa ki jingkit ka jong nga bad jong phi. Ngim dei ban shaniah ïa kane ka pyrthei kaba lah ban wanrah ïa ki jingeh, kaba lah ban ai ka jingsuk. Ong U Jisu, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ïehnoh ïa phi. Ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ïa phi, ym kumba kata ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga ïa phi. Namar kata kum ki khun ka jong U Blei, to ngin shaniah, ngin aiti bad ngin pyndem ïa lade ha ka bor ka jingïalam ka jong u. Ïa kiei kiei ban sa wan ngim lah ban tip, hynrei da kaba ngi ngin shaniah bad ngin aiti lut ha ka bor bad ka jingïalam ka jong u. Bad kaba nga kwah ban kyntu pyrshah jong nga bad phi ka long ba ngim dei ban don ïa ka mynsiem jong ka jingsngew sarong, ba ngim dei ban shaniah ha kiei kiei jong ka bor jingstad jong kane ka pyrthei. Hooid, U Blei u la ai ka jingkyrkhu ïa nga bad ïa phi ba ngin mad ïa ka jingkyrkhu lyngba kiei kiei baroh, lyngba kane ka pyrthei kaba U Blei u la kyrkhu shisha ïa ngi ban pyndonkam la ka long ïa ki tiar jingpyndonkam ka jong nga bad jong phi kaba ngi la ïoh. Khamtam kane ka science and technology, hynrei hato ngi la ju pyrkhat ne em ba ngi nang ne em ban pyndonkam ïa ka, ïoh ba ngin long kam rau jong ka? Namar kata kam long kaba suk ba ngin pyndonkam ïa kiei kiei kiba U Blei u la kyrkhu ïa ngi. Lada ngi ngim long kiba husiar, kan shah ïalam bakla noh ïa nga bad ïa phi. Namar kata kaba donkam ïa ngi ka long ba ym dei tang ba ngin shu kren tang da ka ktien, hynrei ngi dei ban leh da ki kam ka jong ngi. Ba kata ka long ba ngin long ngin ka jingshai, ba ngin long ngin kiba kohnguh ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, bad ba ngin smat ban pule ka ktien jong U Blei, ba ngin duwai, ba ngin sharai, ba ngin ïai duwai khlem da pud. Ba ka ktien jong U Blei ka khot ïa nga bad ïa ngi ba ngi dei ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga khot ïa nga ïa phi ha kane ka por kaba mynta ruh ba ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi na ka kitab ki Samuel banyngkong ka lynnong kaba 15 ka dkhot ba 22 ka ong, ha khmih kaba kohnguh ka kham bha ban ïa ka jingkñia bad kaba shahshkor ban ïa ka khleiñ ki nang sngewnguh. Ka dei ka ktien jong U Blei pynkynmaw ïa ngi lyngba u Samuel u la kren ïa u syiem Saul. Ïa u Saul namar um shym la kohnguh shuh ïa ka mon ka jong U Blei, u la ïaid jngai na khmat jong U Blei. Ba u la pynïap ïa ki mrad ban ai ka jingainguh ka thang ha khmat jong U Blei. Hynrei U Blei u ong, hato kata ka jingkñia ka wan ka pynlong mo ba U Blei un shem sngewbha? Hynrei u Samuel u ong ïa u Saul, ha khmih kaba kohnguh ka kham bha ban ïa ka jingkñia bad kaba shahshkor ban ïa ka khleiñ ki nang sngewnguh. Namar kata ka ktien jong U Blei ka khot ïa nga ïa ngi ba ngin long kiba kohnguh, ba ngin long kita kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym ba ngin kyntait, ym ba ngin ñiewbeiñ ïa ka jingkren jong ki shakri ka jong U Blei ban ïalap ka khubor hapdeng jong kiei kiei baroh, hapdeng jong ki por jong ka jingjia, ne hapdeng jong kiei kiei jong ka jingkren ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ka jingkren ïa ka ktien ka jingshisha. Namar kata nga khot ïa nga bad ïa phi kum ki khun ka jong U Blei ba ngin long kita ki khun kiba la aiti bad kaba ngi ngin shaniah tang ha U Blei. Ym ba ngin shaniah ha kiei kiei jong kane ka pyrthei, hynrei da ba ngin shaniah tang ha U Trai uba la pynlong ïa nga bad ïa phi, uba la thaw bad uba la pynim ei ban shah ïap halor diengphna na ki pop ka jong nga jong phi. Namar kata nga khot ïa nga bad ïa phi ha kane ka por sa shisien pat ba to ngin shaniah ha U Trai, ngin aiti ïa la ka jingim ka jong ngi. Nga ngeit skhem bad nga kyrmen skhem ba U Blei un nang kyrkhu ïa phi baroh ki paralok, ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa. Bad kumjuh ruh ïa phi baroh kiba ïohsngew ba sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei ba to ngin shaniah ha U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. U Blei un ïarap, un ai bor ba ngi lah ban ïeng skhem ha kine ki sngi ki ban sa wan bad ki sngi kiba ngi dei ban ïaid lyngba ha kane ka pyrthei. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba shahshkor. U Blei na ka bynta burom ka jong u. Amen.